So guys, mentang ile yuk biang ya kan new video naga friendly technical link ba kene ka withdrawal history jonga lapan tip chapi ba mentangi pe ya ka video kumno ban kamai pisa online ki point bat ka hak trick ngabatai pe menta haki hakene ka video haman la ki kindiat jong ka 1 minute lada pimpe ya ka video hadu bekut kalam the skip pim nam tip sisa ban kamai sanspa rs chisngi nagne ka website ke bang amud ban batai paymentan kublai pi baru kas ki ba wan pe yegne ka video ka jumud jonga ban youtube hagne ka video kadai ladangi interest yegne ka step ngi scam ba ngi laban ka mai pisa online man la kasngi baru sisngi yegne ka step ngi laban le hagno gno ka por bang ngi long free bat ladangi don bun ki trick bat ki idea ngi laban ka mai sanspa sisngi claim da invest ye ka try la jong ondangi klik ya ka official link hapo comment ngin po direct sagane ka website ban sedang ka mai pisangi haban register chwa yala de kum ki member jong ne ka website tongin login chwa ya ka app klik login bat register ayo phone number jongi bat klik continue pendap ya OTP bawana ka SMS message jongi link ba ka website bat sa klik biang continue kumbangi tiba une ukud udon riu tele klik continue Nakne ka ap nga kamasi pehojar jengka si benai daka basuk follow ya kitrik zonga mentang ala ban register don kamsu ban le ya ka ai lada yangi ban sedang no ban kamaya ka pisa klik nakne ka option manage profiling klik nakne ka section manage profit link mentang don hangne wat nam baksu nang ne hindrai ngila ban bak direct claim da remove ya ka page gas pi itu em ya ki affiliate marketing online shopping kum ki Amazon Flipkart bat ki ai pat ki bangila ban online ya ki produk kum ki online shopping app compare la da phim jumlin ya la de ban online tiaru pila ban kamai pisa ling ba ki jing hika jonga claim da try kam dan claim da interest ki ne ki application step 1 ngani 2 ep open ya ka Flipkart affiliate marketing login ya ka Flipkart budget ya ki ai ki tier ki bangi internet kum ki jan t-shirt ki painful ki beauty plus ki mobile phone electronic ki tier ki badon kami ban online lene ban order na po Flipkart mentangi la lab ya ka jan lene ya ka t-shirt ka bangi internet onda pila lab ya ka tier ka bapi imon pli ya ka tier klik na ka option share icon pi ya ka section copy link klik na ka option ban copy ya ka link sa mobile dashboard jong pe save ya ka link mentang la ban copy ya galing lay biang sa po application hapo kane menta ngin silak ya kane ka enter space bat paste ya gato galing gabangi copy na po gato ga Flipkart ya kane ga jan klik nang na copy ya kane galing lay sa WhatsApp bat send ya kane galing ha ka personal WhatsApp chat jong pe mentang ila daban sif ya kene link hapo ka WhatsApp kene link kala dai ka original link bar ko official link bar link ba kene link ila aban ka mai sibun kata ka pizza kat kum ke jing kwa jongi ka ai ka bang don kamban le pe ye kene step kum no kene link kala aban ai pizza yangi kum ki big YouTuber promote ya kene link sa ki viewer jong pe lada ki internet ya ka ki order ya kene na ka Flipkart link ba une u link jong pe kum ka Flipkart pele tip he lada order mano ru kan wan hi direct ha ka location ne ha ka ying sa jong ke ya gane gate namar ki order na po Flipkart tang ba uling bat udai uling uba provide ma phe na ga da pin yo he ma phe ya ka pisa bat ya ka profit counter te hang ne ngani to step by step ling ba une uling ba pisen pin yo ya ka commission lada ki order lane lada order ma phiru ka commission bat ka profit kalong ka ju lada pi order ma phi chis pa sin ru ka commission pin yo he lada pi share pat segi weru ka commission kalong ka ju kum ka example ba pi pe hane an sans pa to si hejar ede order one time lada order chisin pin yo live health ka compare lada pi order ma phi lada order ki we lada pi sen kata ke nyoy pi lada pim interest such sen lane sa
promote lene sale ya kene ban invite ya ki pralok chong pi namar bun ki pralok chong i menta ki ba interest je ko online order na pu Flipkart pat Amazon kene kenen ti ke yarap ingi pan pensuk ya ke kam kamai pisa lada order bat san sen ngin yuk ba sispa san pheu bat ladang ni complete san pheu sin order ngin yuk chi jar san pa tengka ha ke chis ngi laban ong ladang i order mangi lede ladang i bun ki member ki ba order ya kene ke product link ba kene ke link ke bangi provide ya ki bat hang ne la bata saya ngi kum ka profit jongi bangi yu kitier ki baduna dor example kitier ki badan hapo sans pa tengka gador ka profit ngin yu live example kum ki juti ki jan ki t-shirt ki dress ki painful beauty kitier ki ba he dor pat ki balong chi pheo ja chen example kum ki mobile phone ki laptop le ki ai ki ba kham he dor ngin yu ye ka commission kum ba live pa tengka hapo sans pa tengka bat lada ka bamut kata ga live pa hapo sans pa tengka ngin yu tang na ka won klik le ka won order lada phim don YouTube channel promote ya ga link se ki friend song pe link ba ka WhatsApp Facebook ki reel na send na ka WhatsApp message ba send na ka ya ka SMS message ru pigi small YouTuber ru hakaju ka benta pila ban kamai bisa kuma nga kamai bisa bat ka last step kadai kumno nga kamai bun na kene ka app nga yala de nga don kedukan di tier elektronik bat nga I welcome yaki customer hapo kedukan jonga ngala airu iya ka online shopping bat ka signature kum hakadukan jonga ki breu lada ki wan hakadukan jonga kila ban online iya ki tier kum ki mobile t-shirt ki ki tier ki baki order nga ngala ban order yaki haka free delivery namar ngadon kedukan ki pa order maki kin ai pisa ngan le ya ka online shopping bat ngan sen ya ka online shopping haka address delivery jongki hi everything online available haka chisngi ki wanda ki paungut ki customer haka dukan jonga bat ki pa order yang bat nga online generate link ba kene ka application na kata ka daw kas ka en karo ka ai nga kumba 1000 chisngi extra da ka besuk klam dale ai kajing pukut jonga ya kene ku video snga pham what dala ki jong ki idea na ka bantaban what bun kajing yu bat kajing mentoy na una website nama lada ki beru ki start bat ki babun ka idea kila pan generate sibun ka idea kumno pan increase ka profit jongki nama ria kene ka app ngila pan trot sispa pasan pan withdraw ya ka pisa na kene ka app sa bank account jongi laru pan withdraw sa ka rural bank account jongi leng bau UPI withdrawal bat hakino ki bank ru ka extra bay ya ka pisa ladangi withdraw kampa ladangi withdraw UPI lena ki bank account number what like kapisa bangi withdraw kene ka app tang chi per minute kala poi ha ka bank account jongi pat mentang ila poi sa ka bakut jong ka video nga ba like bat share ka video sa ki pralok ki babun na ka menta ba makiru kintip kumno ban kamai pisa online da ka ba ki pay ya kene ka video okay guys bye bye